Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kumba baro shitlup ka perthei ki rakhe ya kasni karpang jong ka may maryang. Ka office jong executive engineer PHE Maukarwat division menta kasni kasantarik ujinleo arhajar apusan. Kala rakhe ya ka World Environment Day hakashnong Jashar Southwest Khasi Hills District halor kapang end plastic pollution globally. Kajing rakhe ya kani kasni kalong kum shibenta ban ai jing hikay ya kipat ba nong shong shnong kumnu bakin buram bat sumar ya ka may maryang bat ban penne pensa ya ki dieng ki siet ki telong bam di kisim ki do bat ki saudong saukun baro ha kani kajing rakhe lasdang ya ka program da ka awareness program ha ka ba uba ke nong besaw u executive engineer ka PHE Maukarwat division bat uba ai karbudan u SDO Kiyo aban ajing hikay hakabaya day bat kajing penne pensa ya kami maryang hakaba lawan bani shimbenta da kinong tray katanat PHE jang ka Maukarwat division bat kipat ba nong shong shnong. Hadian ka awareness program layo ru ya ki jingthung ding saudong ka phalau jang ka treatment plan jang ka lat nong combined water supply scheme. Bat hadian kata layo ru bandet thung ding ya ka tulong jang ka ne ka treatment plan kum shibenta ban penne pensa yakane katerlong kabapen biang bam di yaki khandai tili kishnong jong kate kadong kathan ha kate gasni nalor uba ke nong besaw layadan ringkat langru uba e khongthiang USDO TC jong ka Maukarwat division bat kiwei Có nằm hẹn nằm sâm rồi chừng thao cũng mất riêng rồi chừng thao vô đi chừng thao tôi lòng thiệp đâu cerong bắt uất mà Im. World Environment Day. Hakaba iri jong ka perkai sitlok. Iraki ikan mau buram ya ka may maryang ka saudong saukun kabadon saudong yuni. But ya ka ni kasisan tarik jun larake man lagasnem. Ka United Nations Environment Program kalabu baik berhenti baman kasantrik yang ubnajun man gasnem bagi ri jong ka pertai baro kin reke ya ka kum ka World Environment Day but kani ka environment program jong ka United Nation kalabu yikitim kalabu yukithang wanyakren halor yung kabakum kani kasi ya kani ka World Environment Day lasdang nadu kasnem sejar dais pa neokulai bala mathang lalam khmat da ka United Nation Environment Program Long balasdang nadu kasnem sejak nespa nya kulai. Der hadu menta. Bat kidon ki tim. Kidon ki phang kiba yakren. Man la kasnem halor jong kane ka Environment Day. Hagasnem sejak khandai spa nya kusau. Ka tim lane ka phang pedeng ha katu kasnem kalong only one earth. Bat la penlong ya katu ka dia keren ya ketim ha katu ka snam sejar nespa nya kusau ha
United States of America. Laya team, laya keren, sapang ka team only one earth. Nangta hagasnem sejar kendai spa nyabu pra ngaso tenat ya ka team hagatu kasnem agwidai bat environment day but ka team hagatu kasnem sejar kendai spa nyabu pra kaong development without destruction. Ka team kaong development without destruction. Kajing penroy klem kata ya kajing penjot. Kata kedai ke team. Ka kendeu ke ba seiso ke ba ublei uai na ka benta jongi. Bat ngitip ba nadu ke ba sedang. Aba ublei uthau ya kane ka perthai. Kini ki ba ublei la thau kilong ki ba bha suda. Omdon kanu ka ba kabom bha. Henry nadu ka ba sedang haba ublei uthau lakalong ya ki dingkisit lakalong ya ka kendeu lakalong ya ka leer bat ya paro ki ba ublei uthau nadu ka basdang kilong ki ba baha sudah henrei menta ngi bat ngilap ba ka kendeu kamlong shu ka ba baha kamlong shu ka ba seso kal er ka ba ngiring mensemru kamlong shu ka ba kut nang ta ka kaba ngi sat pandon kam na kabanta ban bam bande bonsin kamlong su kabakot mano ba penjot ka jingkali kalong mano ba penjot kum kinong song ngidei bang sotu ba habang im hagane ka perthei ngidei tang kinong song ngidei ki try ngidei ki nong song ngidei ki sordar kiba ublei ulabu yangi barka kamram ka jongi kom ki nong song wai kom ki nong song snong ko bang isana SDO kalong bang ngidei ban suma ngidei ban tan bha ya kane kamay mariang Kita ko kenal dan dekat itu kensai ya ki pateng di jongi ki bamita sapang kumdo ban penimpat ya kami si kentin ba perhat habang ang kami maria isin bami ka tin nei padon ka jimut ka pakya do kata sisen bala mi ka tin nei kalong ka pakya balai manga ban mati don ine balai khot ine jadi iwe na pejong ti tuku ya kator balai ti ong ine ikunjur ra kana ka por ngaso ban persio yo ti baro balai khot ine maria le mar kumbalong ine di ba penhe pesan yang ni di ba sahabat ya yang ni ba ri ba sumar yang ni kumjuru kamariang dari okay kasumar yang ni ka aibam ka idi hirap ka ba halor kamarian hirap so halor kamarian kabasayang ni daki so daki sembay daki jing itenak kamtam hagin ki por ibam tagi iba kamarian ka kalang tak bahay diu jing mata lada pidan kadur ka babhabriu kanuru wati aktor aktres mau selebritis lagi kuat banpur segidur kidat joki kambiang bakin susun kang hiyo hindi kita yet ya kata kamarian kapakut kapak ipunat bak kapak itu